Ah, ni peit. Tip top le ai. Ha? Peit shatei. Ah, ni. Hello paralok, welcome to my new vlog. Te mynta ngi don shane sha ka lynti mo ban leit shatei sha Mawphlang. Nga don bad ine Madeng. Ngi dang ïa lait ki raincoat, ngi dang ïa thep hangto. Namar ba ka la jhieh lut te ka. Peit seh. Nga lei ka la jhieh lut. Ki kjat. Ine Madeng. Jhieh nai. Ta. Ba shong shadien ta ka daw khlem jhieh ïa. Kaei? Ba shong shadien ta ka daw khlem jhieh ïa. Ma. Ka ma nga na khmat ka daw ine te. Te ngi ong ban ïa leit kai. Ka don kawei ka jaka ba nga sa ïohi man ka por te ma. Ngam pat ju ïoh rung. Te mynta ngin ïa leit te ma. Te u lum, te u long kumno. Ngin ïa peit kai te. Ano une dang wan. Tu soh man. Soh ïu to. Ha? Soh grip khlaw. Soh grip khlaw. Ngam pat ju bang ma kumto. U long kumno. Bang ne, thiang ne, u jaw ne. I don't try this at home, ma. Ma. Let me taste first. Long kumno. Jaw. Shngiam. Jaw bang. Hat pni. Kum kito. Hello paralok, te mynta ngi la poi hangne hapoh Kyrphei. Ngi mut ong ïa kiew ïa une u lum. Ine Madeng ha khmat ha khmat. Ïa kiew shatei shaneng. Tip ka don aïu namar nga shu ïohi katba nga wan leit shnong. Shu ïohi ha kane. Te ngi ïa peit station shaneng ka long kumno. Hangtei pat de ki don ki jingïalehkai khyllung. Te hangtei. Peit sha ka shnong. Hajan persan ka don kane. Ha? Jrem. Ha, ngin ïa peit station neng. Ïa nai jrem la. Ngin ïa kiew peit station neng do. Ngi la jan poi. Ngam sdang. Katei jaka ba shong kai. Ma ïa kiew nangne. Hap kiew saw tei. Kumno Madeng. Ine te bam soh. Bam soh marwei marwei. Bang ne kumno to. Bang. Ngai nai, nai bang. Nai la. Huh, treh nga te. Katei kawei hangtei. Ka dei ka top um ne ka dei ka jaka ban ïeng kai ne Madeng hangtei. Top um te. Top um. Ban pynlong jrong em supply lut baroh shnong. Ta se. Tai ruh kawei jaka peit. Hano. Oh, katei ruh. Ïa ngin sa leit mo. Peit shatei se ka view. Tip top. Mo, se peit shatei ka long kumno shatei. Madeng kato. Leit shabar le paikhana. Ka long kyntang. Pathar ïa ki plastik. Kyrphei. Ah, ni syntiew, peit se kini syntiew. Eish, Madeng. Madeng, ki syntiew. Kine syntiew em, phi tip em kine syntiew. Kine ki dei kiba bun khñiang ha kine. Bun khñiang. Ta se phi la tip se. Ngam shu tip nga te. Oh, la kyntang long re leh kheit. Long, wat leh start. Paralok ngi la ïa dep ban ïa klik ka dur kawei ar tylli hangne. Madeng lei te i la pus kumba pus kane hi mo Madeng. Haduh ba ngiam shuh ka memory card. Ngi kiew ski ski nangne. Ngi peit station neng ka long kumno. Na ngi pat ju wan ne. First time mynta hi sngi. Jai ngi kiew ski jai. Peit se na peit nangne. Naduh nangtei na rum. Kiew shaduh station neng. Ka long kumno station neng ngi peit. Oh, best wow, tei, tei. Tei. Tei, tei. Best bha to. Tip de wei to. Jaka ban ïeng kai. Ha? Best ma dang sto. What a view. Tip top. Tip top. Oh, best. Oh, te. Sa peit. Ha? Peit shane. Tip top. Te lada long kaba lah sa ki subscribers sngewbha sa wan peit shane. Ma. Sa wan peit shane. Kane ka jaka ne. Kane ka jaka ban buh helmet ne shipang. Buh tu madan. Na phi kwah ban buh. Ah, ni shu bret tu, peit shi. Makor. Buh ni. Buh ni. Peit dustbin man. Wat buh dustbin na. Chal. Tam ti chan dur. Peit shi i man hangne peit. Tei hangtei. Jaka ïeng kai, chnat ha tang ba. Kane shane peit ka jaka. Tip top. La wan u lok peit. Ym ithuh shuh. Ïa, wan. Ha? La bun lok la. Madeng. Bun lok. Ïa peit kai sang tei mo. Lok ruh wan. Te ngin ïa peit last noh sang tei ka long kumno. Oh, ki jaka te ba tip top hi. Sa ïa wan, lada phi kwah ban peit kai shane. Ha? Oh, hooid, hangtei ruh. Hangtei te tip top peit shi la dum leh noh. Ïa ithuh shuh. Ym ithuh shuh, ym ithuh shuh. Ah, dum leh. Ha? What a view. Ah, ni peit. Tip top leh ai. Ha? Peit shatei. Ah, ni. Tip top leh madeng. Ah, ni dum lok, lok noh, peit shi, ym ithuh shuh, peit shatei la dum lok noh. Dur ba tip top ha. Ni te ba la pass lut. Tang ba shon dur ïa katei, don tang lok suda. Ym ithuh shuh. Ha? Ka long kumno? Te pyni. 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 Oh, tip top ma. Damn, this one. Peit. Te la thait ka shon dur nangne, hangtei. Ïa leh sangtei mo madeng. From noh lok phi, wan noh ne lok peit. Ba tap lut. Kai kai. Ni ruh. Ma. Ni te nongshon dur naduh mynne. Mynta dap. Ban ïa leit noh. I noh i madeng marwei. Jep i dang peit ayu mynne hangtei em. Ka daw nga i marwei. Ïa noh wut. Ai jai tu tla. Peit se. Uf, tip top. Aw, shon dur sha kawei phi nangne te. Da peit nang dih na pok em. Shu i tang u lum. Tang ba. La wan sha jrong tip top phi stage shnong shnong. Phi ruh sa wan peit kai. Shane kyrphei. Hajan tyrsan. Tip top ha ka jaka. Peit kynthei. Peit kynthei, ym ne ngong kyrphei. Ai, ka shkor tet. Ka shkor. Kum ka shkor ma. Peit hangtei don ki jingïalehkai jong ki khyllung. Ïa, ïa. Aduh ni. Ha? Abiang. Ah, ta. Ah, phai noh mynta ngi ïa leit noh sha ïing. You know, what, let's start itu, what? Peit sha. Shu ktah 2 phut. Ta. Oh, best bha phi mynta sngi ba wan kai shane. Tang mynta sngi ba nga best ba nga wan kai shane. Ini te. Ïa leit kai shawei shawei ka long kumno kumno ka wan shane, oh, sngewpyngngad sngew. Tip top ha. Ne kumno madeng. Ïa kumno leh ayu. Best ha. Oh, ki briew ruh ki bun phi ba wan kai shane. Peit ki kali. Stia. Mo. Next time wan picnic noh shane. Peit. Tei, tei, hangtei, kali. Kaei phi ong? Next time wan bam picnic noh shane. Mano ba ong? Ong ma nga tei. Ngat, tei ka. Ngat tei nai re. Long ki wan wan Jakhlia. Na shu wan, shu wan kai ni. Ai biang. Kaei kata? Ko chandel. Tep ruh ba best, peit seh. Tep ruh ba best. Ba shna kyrpang mynta u Bah Duh. Ma, tip top, peit seh. Ba shna kyrpang mynta u Bah Duh. Peit da ïa madeng na khmat khmat. Tip top. Te khynnah duh mynne ïa shong kai hangtei. Ïa lehkai. Ka best namar ba kawei ruh naduh, naduh Mawphlang shaduh shane u la tip top. Tip top ka surok. Ka la bha ka surok shaduh shane. Na phi wan. Kaei? Na Shillong shane trai da kumno kumno 30 minit la poi. Ba ka la bha surok te ka dang. Bha surok te. Te. Peit seh. Ka sngi. Oh, tip top. Te i Madeng nga don sha no tip nga ngan leit marwei marwei. Ma, nang wan. Ine. Nang wan ma. Te ngin sa ïakynduh. Nga pat de nga map shuh. Ish, tip top. Wai. Wai wan. Ni mut ban ïa leit noh sha ïing. Te sa ïa kynmaw ban ïa like, share, subscribe. Te wan kai hangne u lum ne ha Kyrphei.